Haba ngap ngaperkat iladi ngasngau ku mangadang kena hi. Ngareng kan mau gitu kipor bangidang wan jeseng kena hang ni. Gidang kan mau itu kipor ka bangidang penyak gidang pej jeseng kena. Tingai ku blai nam ta jong pi baro gitu ku blai jeseng kena bar ngi min syua. Ki ba kham jalan ti hadu menta pidang don hang jeseng. Tingi duai ru nam ta gi wei dan bon ba. Blai jeseng kena ringkat bar ngi nroi ki bom poi syua gi jeseng. Nya banduai kerpang nam ta joki bu blai un kren un pasiau un kta un pesngau pat iki sesien bakin yoban sekriau trai kini kalau kepa be jongi brana khmat ibran sendang kadiang tingai ko blai kerpang nam ta jongpi susnyan ka mersien ba na du men shwa kidon ha kaying ka bentang ka jong trai man la ka siu trai bat haru kani ka por ka bo mentaru pempat semula thaj banwan se ge seng tingai ko blai kerpang nam ta jongpi ngi ngech kem ba na preng ki khna be jongi baro ko apno pi pi pech ki kpa jongi ai padeng dan ngi ne ko por so ba yang padeng dengan kli padeng kan nos nem ta yo ngau kan no ra kulai ta so ba ban song no empat thaj ban wan jeseng teki kena go bo nang ne ngana kli pi don hala ka jong karta mo kambon na padeng jong pi don kidang khat hapo arpo snem sudah te tang main kat ipadeng kemut sa nriu po snem penap yai tinga kwa ponoi pi wat thaj ban sekriu trai mo ipadeng empat thaj lalong nuk sa po pha hadu mentah tingong ni pi ki hab keberit baro nai pat pech sanga ngate dang marsiteng berpadeng te pech i empat thaj hadu mentah te nga ngasik pech bha si don kat tu ni wot kilong pa ke bang pech bha na so i hadu kata kam sumdon ka por ka bakin ut kin knyum kin sosi kin thaj do bon wan jeseng Rai kem pat thaj hadu mentah. Ngeni ok banya pei ban ngana ka sti jong pos. Sha kinong Ephesus kan long gaban riu. Ka khot ka ban kong ter hadu ka basau ko ong ni. Pi ki kon tu ko ngu yala ki kmi ki pa hau trai. Namar ka long ka badaiken. To buram yalo pa bat yala ka kmi ka balong ka hukum ka baning kong ka badon jingkular. Bayo men man bha bat men yo Islam haka pertai piru kikpa to wat pen bitari la ki khun henrai to psa puja ki ha ka jing hikai bat ka jing snang utrai ngila puli larangi persang man plek jemut bha ka tin ka ba ket jing mutam ha kini ki khot ki bakala puli mata kare ka tin you tiền pedeng hani kadai tiền ko ngu ngal perkat nomor ba kadai friend smith te ban keren tai ki khna ru kanom long ten mar ba ki labu kum ta ki khmi ki pa ki don lang te ngal persang ban pek su ki jing tho na ka tiền ka jong blai te ngam simla phai su sa ki wai pat ki kitab Rai ngapek kendiap na kani kalondong kaban riu ngapek kalondong kabasan kad khot kaba arfuar ter hadu kabalai pulai hang ni ko ongkum ni penapek na kli ki thom ni long ban riu ki ong ka kamram ki khun bat ki kimi ki pa te hang ni pa de wong nu pol ka kamram ka tengah bat utengah tinggal persang man pelik jemut bau upol apostol lu beri bastap ba piswaban krani ki kun mani kai ki kun ukran swai ki kimi ki pa komba kalong hakal nong ga basan ka khot ka ba puar hadu lai pulai ukran sapang ki kimi ki pa pilara ki kimi ki pa kire ki ba e yo trai ki ba sakri yo trai kasuk ki mani kai ki kun
Lah ne bagi kun kin bot ya ki kemi ki pa. Dia la da kim long kum ta kam long ka basuk. Hang ne phina puli ong kum ni. Tu te ki kan thai tu pen ko ngo LD ha ki tengah. Ka ben kong wong ba ka kan thai ka di man pen ko ngo ha ki tengah. Ka buat ka kemi ka di man po go huk pa. Nang ta de ha ka khot ka bar pasau ong pen ha po. Bagi buat we ketian ka mut kam pen rit. Dia Ukraine kum ta. Mdai tang pa tang ka kan thai ban pen ha po. La ne ban pen ko ngo. Ukraine ru ye ki senrang. Ya ki senrang wong kum ni wong tu i ye ki. Nang ta de wong IT no ya la di na ka mentang jongka. Prab ngai bi. Ngile yo sngo jing kran khendiat mane. Ibadon. Ki kpa ki bom i ye ki tengah jong ki. Abang mami gambut bakem song kem sak lang. Hinrai ki le ki ba pen sngosi ki ba kta ya ka ki ba kta ya ka yeng kesem. Da ka bom le bha ha ka jingim. Kamut ki ngat ka bam ka di ka tien si ten sang ki le ki kam ki balai phou jaj. Ti ka tien jong blai ko ong ba ki senrang ki dei ban i ya la ki tengah ki dei ban ai ti ya la di na ka ban ta jongka. Kiran ka man im ka jing im ka bu khut ka ba klem thob ria. Nang ta de long ki ba klem duna. Bat ha ba ki i kum ta ki di ban i kum ba ki i ya ka met ka jong ki hi. I ya ka tengah ka jong ki ru kum ta. Pro ngai bi an ya stet ba na ma ra kwa ban ya ban yo ban kham ya kran ba ki khna. Te ko ong kum ni su su. Wong namar kan ni ubreu ni no ya lau pa bat ya ka kemi bat unyai ne bat la ka tengah. Ti wong ru henrai nga kren chapang ukres bat chapang ka balang. Pen ban pi ru baro marwei tu iet ya la ka tengah komba ya la di bat kata ka tengah ru tu ting burom ya lau tengah. Dari pipuli pi somop ya gani kamut kadi ka jing i ka ba mar kaliang ka jing burom ka ba mar kaliang bat habale kum ta ki yo ya ka ying ka ba riu blai prop ngai bi ngakwam noi pi kilong kmi kilong pa ka don ha gani ka puat ha gani ka jeseng la ka ying jo pi ka dei nem ka ying ka ba riu blai ka ying jo pi ka dei nem ka ying ka ba dap ti ka burom ka jong trai. Kayeng jo pi kadai kayeng nem ka bedap dia ka jingsuk. Telada kam long kum ta pi keli la dia balai. Pi ki kan thai keli la dia. Balai ba kalong kom ni. Na pi ia ka jingna jo pa. Tuai. Bo blai unya rap. Pi ki pa ki bodona dia seng. Pi wan je seng marwai. Kami ki kuan kamuan ya jeseng, kam sekriau try. Mat ki bun ki longging ki bakum kita. Keli balai. Ban ngakwa banoi pi. Tuai u blai nyarap ba pinyo e ka ying ka basok ka basan ka ying ka kemen ka ying ka reu blai. Amare ngakwa banoi pi ki prap ngi pi. La phim la ban keren ka jing im jong pi kan keren. Lada phimla ban hikai ka jing im jong pi kan hikai lagi don ru kilong ying ka khu nuang ngate ko mi pa ka jing lim ka jong ki kmi ki pa ka long nuksa lai ka long ha ba la ni ka basniu kat kum ka jing im ka jong ki haba pi im kum ta mdai tang pilong nuksa tang ki khon ki jong pi wat ki baying ba sem ki khon rut kun jin jong pi ru ki bu nuksa ya kata ka jing im ka jong pi na kata kata ku ki prab ngai pi nga kwa ban ong yi pi ngi don kam ban yit ya la di knang ba ngin long jing ker khu la ka long ha kanu ru kom
Ti gombolong ipi mene ka phang pedeng jong kani ka bentar bang lo pli. Kadai ka jingko ngu. Kamut ayu kani ka tien ko ngu. Pilak banyak tu ya ngah. Belak kham he. Pilak ban batai. Ladai mei jong pi yong khelek tong Katu ka ba pilek kadai kai. Ha? Ko ngu. Kamut le ya ka ai bala ong ya pi. So. Các tiên có nụ cả một bàn lệ ya cái bala ong ya pi. Các tiên có ngu cả một bàn lệ cái bala hikai ya pi. Các tiên có ngu cả một bàn lệ cái bala batai ya pi. Các tiên có ngu cả một bàn lệ ya cái bala pen inuksa ya pi. Ayo kem nam. Kamu iu ban có ngu, các tiên có ngu. Ban lệ ya cái bala ong yang ni. Ban ko ngu ya kai ya ka bala hikai yang ni. Ban ko ngu ban le ya kai bala ainuk sa yang ni. Kata gade ketin ko ngu. Ki hap ki beren baro akan ikapor ba ki pra banget ngako abano ipi. Lada phim le kata kade kajing bom ko ngu. Ban ngako abano ipi kajing ko ngu kadon la ka jong kanong ba la da phim ko nguru kadon la ka jong kanong wat ong ba em lei mo la da phim ko ngu ye mei pa ni bu wi ti la da phi sai la ye mei pa jong phi wat mut banong ba kam lei ka tu la ni ha ba ko ngu phi su sim bai em ba ka dei bi ong i mei mo rei ka don la ka jong ka don Kadon la ka jong ka jingker khu ka ban sabut ka jingem ka jong phi. Prab ngai bi ngakwa ban ong ye phi. Ki hap ki ber baro. Eno ban ko ngu. Ban ko ngu baro bor kadai ya kita ki ba kham halor jongi. Baro khot ngi don ya nuri no ki balong kham halor ban ngi. Oh. Mla banong bangim don ki bahalor jongi don bet la ka jong ngakwa banong ye phi nadu ki brio ki baning kong tam ki bo blai la thau perthai ru ki brio kem long halor jong nu reu don wei bolong halor jong ki shwa uta udai mana wei bahalor jong ki brio di mana ong shu ki wei ki ong jisu wei di mana ong jam. Bahalor je kibriu baning kong aram barak em di mana? Ublay. Di kini kibriu ki baning kong ki hap ko ngu ino. Ya ublay. Di onda ki ladon kun don keti bade. Ki kun ki di ban ko ngu ino. Ha? Ya imei pa. Ide bahapo jongi ni di halor jongi. Halor jongi nang tade habai ublei ukur khu yangi abo ai khon ye mei pa jongi khambun ndai ba kha tang morwei dei nam to rakti badan spongut spara badan sangot seneng sipara kebadan arngot seneng Pun, deh, kamu na preng jongi, ni don nami himman jongi. Nah kata orang ko abang ipi, la ngi dei kibaret, tu kamu ni don ni himman jongi ru kibalor jongi. Nang tade, ni don ru, mo, ya ki meika, ni don ya ki meina ki mesan, ni don ya kini jongi, kini kibalor. Mensuala hikai bahangi, kadar kecil hikai badai ban buram hai kini. Burom ya ki meika ya ki bakha. Burom ya ki mina ki mesan. Karung ba kan iku jikai. Lai kai bahai ngi namar blai. Mar kidai ki meika. Kidai ki kha. Kidai ki mama, kidai ki meina mesan. Tigini ki long halor jongi ko abano ipi. Ban ko ngu ya ki bahalor.
nang ta deพี่ก็จึงเกาะงูความน้อยพี่ลาดาเดย์พวกสนองพวกเท้างับเกาะงูอีกบัวสนองกี่บัวปัญญาสนองหับเกาะงูอีกรองบัวสนองตั้งตาเดลาดาเดย์พวกจะกัดเตรอีเมย์ป้าจงอีกี่หับเกาะงูอยากตัวบัวกับเวลาเป็นคุบบัวเด็กกัดคุมกับอ่านยกกับสอร์การแล้วเนื้อขนุจะกัดเตรบัดพี่กี่บริสกุลรู้หับเกาะงูอยากกี่อ่านยองกับสกุลนั่งตาเดหับเกาะงูรู้ยายกี่ยองกี่ไก่กี่จงพี่หับกี่บริษงากว่าบนองพี่บันเกาะงูหับเกาะงูอินุอยากกี่บ้าลอร์จงอีบราบอร์หากี่บอร์กี่บ้าลอร์จงอีงี้หับบันเกาะงูที่หับเกาะงูพี่ทิพย์แกกี่บ้าจ้าลารากี่บริวกี่เกาะงูยกเลยพลาบันยาทุยังฮะJayu Adam berkim, ong jam berbatip. Jayu Adam berkim nomor kim kong ublay. Ong sobe nai, nak per Eden. Kabumut kidu no ya ketu kejingkirku, ka blessing ban su im sukbet. Suba ambek kat bakwa, mo? Sule sobha ambek. Kidu no ya ketu kejingkirku. Ban ondah boleh la be ya kinak per Eden, jayu ki haban trei stom om ketin jong blai. Ba ki haban mi sep, mo? Kabumut hab trei sitom. Ngolong ye pi lara le bom ko ngu jayu. Kadon ka jingja ka ba ap ini kanong na ka banta jongi. Nang tade. Ndai tang lara ko ngu la le bom ko ngu tang yo blai. Ba kawan ka jingja, bat ka Bible kai thu ingi kumni. Mono batip sepang Samson. Hatorak ti Samson, mono batip. Te pila ban mudur kat yo sing upenya. Ya kat dengiem upiet na ka sentur. Wile semua bat ki Filistia, kat bawan kamut upenyap lut. Terus tahu beriu. Tiếp nè, ka don ka we ka jingja ka bas ngosi ba. Ka bala jayu. Bat kata ka jingja ka long ka basir kai hadu kata-kata. Uduk no ka bengkong dia kai. Mono batip. Anda wala le bam ko ngu ya ki kemi ki pa jungu uduk no ya ka bor. Kabar uduk no ya ki kamar. Yo isu ka bor dan syu. Ka dau boleh bam ko ngu ino. Samson ule bam ko ngu ya ki kemi ki pa. Wong mempit ban sim da ka thei ka bom dei na ka jaj ka khong ka jeme na ka jaj ban riu ban sim tengah tiap kai ka baja mor le persya ulaya mat pelat ya kani ka ya kani ka thei ka bom dei na ka jaj ban riu ka ju thì ka kwa bonoi pi wat le kum ta tiu Samson na baru sai la ki pa blai ru susi kni no ai ka bor na Samson ka adu bom hamudan bor su ki wan ki Filistia ki kem suk yu hadien kat tu kan sien ba ulah suk ulah le sian semle tu hok ba bor ai ya ladi pi ki kon ka kwa bonoi pi ki hat ke bret wat ong ba ladang le bam ko ngu i mai si sien Arsien, laisien, lelai. Imei im tip, imlai im sotu, imei num yo kam ka ibang ngale. Le si pisian hadu kata nrei blei yo iepi. So nem. Mai mei pa jo pisi ong kumta shu ko ngu be. Ba la ba ki ko ngu pin mat ya ka jingker khu. Ti ka jingker li man ta klong. Hadu bi tip ja ayu da ko ngu. Ngeno mara nuksa na wei. Na kwa monoi pi na ka tin ka jong blei. Joseph, badai si para trai, baru Benjamin, baru Reuben, kira ki kon jong Jacob, ong kumnu tin ke jong play, ke tu ngibu ni udah kena patip singi ba, udah kena ubah ko ngu sneng ba, kat adu nama udah barang red ba, uyo ya ke jing i, nau pa jong Jacob, pitip kayak baca, ha kapor ba. Kemen jeng kita sengai bahan aja kabo, kini up ya kini jingri, jayu
Joseph ulaleh ban mare sata. Nama rupa uang kele ai ba me ki yok yap tangan. La tip yang jaka bakidon ulaleh rumah sata sipo jaka balong klau ba ap jengri bat mania syam ki men ki ju. Ti nama bu ko ngu kum ta. Simla ong ani pa ka jengai plat ani pa ngam tip ti kidon sai ki men jonga. Reus ko ngu baik. Bat hawo ko ngu pitip kai wajah. Yo Joseph la le benyu la dir ki men ki ju bat upoi sadori Egypt. Kum umrau reu blai pare ukerku. Namar iya ka donut ke ju. La pi kwa bo blai ukerku pi hai lai long ibaret hadu kata ta kapai mei pa jong pi ki men jong pi ki ong la ne manom no ki bor ki balor ki ba pidai ban le kwa monoi pi what you I down but hawa pile ta pin mat ya ka jingker khu ka bible ka itu ingi ko ba u David ru de way u khon u baret ha ka ying jo jesse u neru u de briu u ba ko ngu ba kat ru bo blai lu ong ba ka dot nut jong David ka long dot nut jong ha David ru dei kum tahi de khun ba ko ngo ba de unong ap jingri bat habu pa jong uang David khilet chati jaka ba ki men jong me ki le thma le banai jai ki yo ki ap than u khlmong ani pa pi pa yang jaka le thma yo ngayap ngaru sim ong kum ta u ko ngo be bat habu ko ngo be pitip kai wajah mulai kur khoyu bat ha ka ba khat du ong ka tin jong blai u David u kala long im uba crowd jong ka jai beri Israel. Mano ban tip na preng jong pi ba pin long kinong sansar ha ka ni ka state jongi. Mano ban tip ba na preng jong pi pin long kinong sansar ha ka ni ka ri ka jongi. Blai pa ya ka donut ka jongi. Tang ka wei ka long ngi don kam ban don ya ka donut ban ko ngo. Ti nga kwa mano ye pi ka tin jong blai ki thu ingi ni. Don ru ki samla Kiba koror hak tin ke jong blai. Kita Shadrach, Meshach, Abednego. Bat u Daniel kini brio. Kiba ko ngu ya ka jingikai. Balai kai ki. Kat kum ka jinget ka jong ki. Ko ngu iki kimi pa, ko ngu iki kai jong kan nyam ka jong ki. Ka bomot ba ko ngu ya kai ka bo blai kwa. La yo Shadrach, Meshach, Abednego la brat iki preng jong ka ding. Ki klem ing. La yo David, yo Daniel, la berat akram kesing. Using sim kata ya yo. Tereng ko amo pi, u blai ker khu rapat yaki. Penon kami ki nam ta ka buram ke jong blai. Berapa de malong ki kena ki ba ko ngu. Ba apa pi ko ngu compare la da pidang kena, pidang redru ngako amo pi. U blai iya ka donut. Un sa penon kami pi na ka benta ka buram ke jong blai. Ka Bible ngila puli mene ko no pi ki khon tu ko ngo ya ki kemi ki pa how try ngila keren mene ka tu di konteks jong ka Bible ka Testament ka berim ka kwa bono pi ngas kwa bono ra kum ni kat kum ni ko konteks ngi mentah ni de ki khon jong no re jong no ba ro khot ni de khon jong no re jong no Ipa Alexi pi ya ipa pi don bong pa don bong papa don bong daddy mo don ki bong may mi mo mommy ora khoi la khai ni ha kanu ka family bara bang la kha kum ta pi ke baja ondai mai la ha por badang khna i mai pa jangi ki pen tian ki ai dut yangi ki pen teliat ja yangi ki ai serlak yangi mo Kile alut baru khot kijon kam hadu banda kam he hadu nginang nang ban le ai bat anda haba ngila nang ngila start ngila shalak hi ngila su thu ban pen kho ngila di pijep ke waja kelas dang so ban pha kam ini kelas dang ban pha kanu re kanu kam ban ong khilit tong ti kin diat la ne jiet unio khaw la ne le ka tai ban nga kwa monoi pi habai mei pa jungi ki ong pa deng le kum ta vut ka speed mo ya pan le kum ta de yong me le tong le tong nomor bom do nom chu mare
haban ko ngu tapi ko ngu ai berit kanora ka jing kerku ya pi nang tade pi kat kum ka konteks sementara mendai su ap belang nang dan em ki ap belang mentah ap mesti nang dan em te hasor ni khap sor le si do ong ban ap sniang nang don dai tiu sniang da di ban le selum padon asam lan ya ap siar mendai ap belang tian rei popo na prejongi kamut nem no kaba ngi haban le kalong ngi haban le school ngi haban krekot ngi haban le tuition kat kum ka konteks ha ka por ka testament ka berim ngim don ka bokum kata larang ngim krekot kanom la ban long larang ngim trei sitom ki hap ki red barok kan thai bat senrang kwa ban ngi pi ka wei ka bang alap ai kini ki sngi ki khun manta ki slur ba ban ai nia ki mi ki pa ngam tip don em na pernyo pi ki ba se ai nia ba se pan pai nia ba ne kwa ban ngi pi la da don ki ba kum ta wat jule kum ta la da don ki ba kum ta wat jule su ngaru kan ni sngongan kla ka ba mut no ngan ko ngu no i mei pa chunga ngan ko ngu i ki men ke chunga tapi le kum ta pen samat ki jingkel ku bat nga siam ru hini ki singa kwa no pi baba bu na prengki khun e ki bala kha ka ni ko pateng ka ba menta ki khna ki baji tu ba ban ki step ki baji tu ba kim ju ki step shu lada keren ki kimi ki pa kamut kin keren kin pan pai tien lai po jai lai po rukom ma nga kwa bono ipi hatu pi so hun ba i mei pa in pen set sha sa ya pi hun ba i mei pa in pen set ja ba ya pi hatu pi hun ba i mei pa kin pen sat sa ki jan jong pi nga kwa bono ipi ki hap ki berit baro pi haban smart lada pila trei pila samla pi don kam ka jam ki kam jong pi ki bon ki trei bo pi trei pi la long busy plat pila thaj plat kata kaya la ka jong rei ko abon pi habadang kena ban smart ban ki step ka don ka tu ka poitri ka bo man swa ko no tia kloi ki dang step pen yo ya ka met ru ka bo ko ya bat ki kam ru ken dep te ngam tip piwan je seng ngatrai pi kwa apa piwan je seng pi kwa ban yo sngo te jing kran yo piwan si je seng pi kwa ban yo sngo ye jing kran jo nga ya ka ji kai bat la da piwan je seng tang ban su pek ya ka ni khlia pa thau kam don jing mut rei ban yo ban ngap ban sa skor ya ka jing ong so nam lấy chỉ qua bên nội phi na độ cái gì cũng chỉ một nòng na độ là sai thì ngàn kia nó bữa khi ta ngàn kia phá bị ngàn kia nó riu bao nhiêu bát kia năng step pin yo ban đi sa pin yo ban brush là đi pin yo ban pen khôi ba pin yo ban pen biang ki juti ki uniform ba ro khôi bát pin nom long in a hurry pin nom kerki bát pin nom klet ke ai ru bát apa pin klet ke ai pin yo ban pen dep kan long kan biang ya fi pi dai nam ki kon jong balang ayu balang u ka balang play ru ka don ki jong ji kai pin mi dei je seng ko apon pim dei nom kren tang ki jing ka ba jong pi hayang asam ki jing pulie ki baro nga ko apon pi dei ki kon jong balang jong play mi klia asam ti nga ko apon pi ong pi ki kon ko ngu e ki kimi pa how try ka bomot ki bakan jaman sem ru dei tang ka do pi sarong pi bisni mo pi kap nap oh bu ki mo tengah kwa monoi pi lada phim em ka jing baru belai nga kwa monoi pi kata ro kam don jing mut nga kwa monoi pi bo phimi na je sang ko ngu roi jing kai jong ka balang kat kum ka tin ka jong belai ka bible ka hikai ini mangidon kamban em ki brio ki ba khoi wat ju klet ka ni dei hikai jong balang jong blai kwa ba pi pin nom klet pin mi ni je seng kalang ka balang jong blai ka hikai
ya ka jing ngos ngo jing khôi ha ka met bat ha ka men sim pina mi na je seng dah klik beri ong kai kanong rem jong balang jong pi tapi empat tip bersikata na dum tas ni tip no kanong rem jong balang jong play kai jing khôi ha kai met bat ha ka men sim thì kalau orang pi menem dai tang ke ji kai mo suang bang isu tip ke ji kai kan le long kum no mo kam long lada ngisu tip ngim le kam long habong ko ngo kamut le ngi depan im ki preo ki ba khôi ha ka met bat ha ka men si balang ke jong blei ngi ju kai ru benom bam kwai ma don ki prab ngi ju ki bla ya sat mo pun ba ki bla ya sat yong phim đây tăng cái tay ki pastor tăng kirang ba khamat ke mo pun ba bi kai ki ba yo ki ba kai kum taru te la da don nang pedeng jong pi ki ba ya ngom tai kai ngong ro mo ka balang jong blei hadum ta ki kai ba ki prab ngi hi ki diban kiar na ki di jimlian bersnio da phim pat la mai ngam pat la am le le mo wat ju kai ba kla wat ong ba ka balang blei kam hi kai de ong mai ngam pat la wat ju ksan thì nó mà biết sắn bên chợ phân rem mà cái balang jom leke hikai ba pidi ban lait no kwai no duma no khoini no duma ba tersat dan no duma ba di no ka kiat ka ki jingbuai par khoi ni ka balang jom leke no ipi ka balang leke hikai ba pim dei ban bam kini mar ka tien jom leke ong ba kani ka met jingi de tempul ka yeng song tu man sim te bangin nam bam ki bam long pu ki bam te yengi isu pelot bai kai mdei ma kwa monoi pi buon lagi ni kesini kia sat lai pujat raya kwa monoi pi kini kedai kesini kai jong ka balang ka jong play pari ban kiar na kini ke jemlian bersnio bara khot raya ngi hikai ya pi ba da pim patla dua yo play ba pen la ni kini bara ba pile am ta pin yo ka met ka ba khot ka ba kia kan long ka jingker khu ya pi ko ngu ka kwa monoi pi ko ngu jing kai jong ka balang ru mo balang kamut ka ko ngu ya tin jong blai kamut ka bu blai hi kwa ngi bangi ngin im kum ta yo su ne mar ki hep gebren nga kwa bonoi pi yo fyong ai pai bam I mei bam mo ha bam bet le mo te pi le ya ka we ka kam adai pa jong pi I wa jang tang lang le ya ka we mi na ni je seng dua yo blai la dai mei pa jong pi ki bam kwai bam druma mi na je seng le sieng le I ka we dua yo blai un thau thmai ya ki pa na kwa monoi pi na bo blai I ka don not jong pi ba pi hok u I ya ka don not ka jong pi le pi ko ngo ya nga kwa monoi pi ngin I ka ri bible ha je bo bon tri ki yeng jong ka balang ka jong blai min shwa ngani thu history dan penkut dengan ni mo te ini probnget min shwa por dang ret wan je seng khna hang ni mot siari wan je seng khna ban ngi smart ba ban wan je seng khna tingi ngi ju kai probot man bakin penbut na dien jongi tingi ju ong ro ki twai nai tai mei nai tai pa jong piru bakin sakrio trai ken im gaji im beriu blai ban la ong kum ta pitep kai ka baja ita I khna on la li pai se yeng I le on la po yeng ha ko ka por ka mot ka bidang song hau kamera bat I kmi ju gi don ha ka wei par ka kamera pitep kai ka baja I twai yong trai jisu pe no soitan nai me jongi imbun ktien im nang ban kren sibun ra yong no trai jisu be no yo soitan nai me jongi pitip kai ka baca ikmi ba yo ngau ya kata ka jing duai ka ka man sim ka lung ka man sim kat hadu be mla syo baca para ngu yo trai ula pen im ni iro idon na kani je seng idon lang bat ngi ngano mi su I pikir teng di manu re ka jing duai ka jong I khon jong I ka kata ye ikmi kat hadu be kala gomot lat jim len bersiu baro pendap ikam kentang baro ka de ka jing duai jo I khôn jong I hatu pi kwa ne man be mei pa jong pi ken kala ba mot kwa ne
telah dadon apa ni pi kiba don ni mei pa jong pi bampat pediang yu trai lane kiba dang bam kwai bam duma badang dikiat ngako among pi duai ublei iya kedok nut jong pi pat haba pi duai ublei sapen kelai ai mei jong pi haba pi duai ublei pen kelai ai pa jong pi un thau thmai bat pen sayo ia ka ying ka ba kemen dengan penkut ia gani jing kren jong atang kata kongu namar ka jing kongu ka kham kor ban ia ka klen jong jilang som ho ong ka tin jong blai ha ka baning kong nga ai ngu yu blai bau la pen la pat sa sisen ia ka jing sen khna balang u blai malai mot sian bakala ban pen long pat ya ka di ka jing kendu lang jong kinong kit kam bat kum juru bat kini kikpa ti ka thong ka bangi bo halor ka ni ka jing kendu kalong bangin ya kren halor ki jing ki ba ngi kum ki dong yalam ngi kendo bat kum jo kum ki kemi ki pa ki ya kendo ti limba ka ni ka jing yalang ha ka ni ka sngi shibon ki jing kerku ki bangi la yo ban mat kum ki dong yalam jo ka jeseng khana ka baning kong ka ba ka jing kerku ka bat ka jing mentoi ka bang yo kalong ka jing ai jing mot lingba ki pastor bat kum juru lingba ki resource person ki bala ai jing mot yang ngi kum no bangin long ki dong yalam ki pakit khia ya ka kam kiba iet ya ka jing seng khana kiba iet ya ka kam ka jong trai kata kalong ka baning kong ka ba ngi kum kinong yalam ngi de bandan ka ba ar kalong ka jing ai jing mut ki kme ki pa ya ngi kum kinong yalam kum no bangin pet bha ya la de ya ki rukom hikai ki bangi ai ya ki para khna la kalong na ka tien ka jong ublei bat kum juru ha ki wei ki benta ka ba shon hanga ka de halor ka akor ka buram hawa ni jia smo mala ka por ka jing hikai halor ka akor ka buram la kalong na yeng na sam la kalong ni ki school ki bangi pulia henry na tharai na ki jing hikai na ka balang ba na yeng mane kalong ka badan kam yang ni bangi shim khiai ka ni ka benta ban ai ka jing hikai ka ba biang ha ka bai de ka akor ka buram ya ki para khna ki jongi ti ka jing kendu ka ba kum ka ni kalong ka ba kong san bat kalong ka badan kam nga tharai haman la ki balang ki bangi ngi don khnang bangi la ban pin khalan ya ki jing seng khna bat kum ju bangi ne ram ya ki kimi ki paru kum jo kum no bakin pen iet kinwan ra ya ka jing iet ya ki para khna bakin iet ya ka jing seng khna bat habang yo ya habaki para khna jungi nadu baki dangret ki yo ya ka jing iet yo ublei ba ka jing iet ya ka jing mani nga tharai hadu bakin dasan kinum kenria na kalenti kum baka ktien jo ublei kala ong titangki ni ki kentien na kalyang ka jonga ublei yo ban kerku na ka benta ka prom jo kabaning kong ai ngu ublei bela don rekabat ni bela pela agi bagi don lang kum ni kum bangi don hakani ka jamien bat kum juru nga ai ublei kerpang na kapenta ki nong yalam jong ka jesen khna molai mot siar ki pastor jongi ki alai don lang ringkat bat ngi benya senran lang bat pensengan lang ya ki nong kit kam bat kajingyer mir jumot jongi minta kajan miet kala ashibun kajin toy ba kajin kurkuru kum yangi ki kme ki pa bat ngasngong burom yakinong yalam baki dan kum kani kajin mot mo hakabangin daya kendo bat ki kme ki pa ngi kum ki me ki pa ngi yo kalat te kum no bangin ya ki opinions jongi bangila banya share ban te kat kum ka report ka bagi yo nakini ki branch ki ba pher ngilap ba barok hot ki ka jing ka baki nong ya lam joga je sang khana ki sham kalong ka de ya ka jingwan testa jong ki khana shika yamane ngi bla ban ka noi ki khana henre ka de mangi ki kmi ki pa ha ka ban kong manga shwa kum ka we na ki kmi bangan persang shwa ya la de kum no ban kan tu ya ki khon ban ya lam ya ki khon bakin smart ban wan nadu ka je sang khana bat kum jo ngakan turu mo ya ki we ki me ki pa bangin yele kat pala dan ka por ka banga jai tu henry lingba ka jengwan ta swi nga smut ho shisha pleng ni don kam ban kindet ban ri kum ki me ki pa kum no bangin ya lam ki kon te nga shu ai tang ka jeng ro ya ki nong ket kam baro ki bala ya snok tilang bat ki bala ya tre shitom na ka benta kumno ban penya ya ka jesang khana ublei no kar khu phi ki kam ki jam ki jing tre ki jong phi bat ba phinang la ban ya penya ka ministry ka jong ublei lengba ki khana kong
ngai ngu yu blei nam ta kani ko por ba menta bang yo ban wan sha kani ka jingalang kapala penbet da ka jinga seng khana jong ka balang maulai mot ser but kani ka program ka dei ka ba kerpang shwaya ka parents meet ka bangin long la shai ka singi kalalong shisha ka jingkar khu ka ba kraw ha kani ka jingalang namar la don kat ki pastors ki resource person but rangkat ki kmi ki kpa but ngila don ka jinga mer jingmot mo kumno ba ngila ban kintiu ya ka jinga seng khana ha ki dong ki kintot ba prepare te kum tam kani ka jingman jongi ka diga singi kalalong ka jingkar khu ning kong ning shap ngi ki kmi ki kpa namar bon se ngim tip ya ki gi jing executive committee jong jinge seng khana kai kandu rei lingba ka jinge kandu lang jong ngi mar khmat batki kalong sha ka jingkar khu baki ru ki pin i ya ka jong ki jing kum ki nong ki kam bat kum no ba na kalyang jong ki kmi ki pa ngi hap shim ya kita ki lat ki lenti kum no bangi ru ide bandon kti lang rungkat ba ka jinge seng khana bat kum no bangin kintu bangin le cheyang sha se me la ki khon ki kti bangin kuntu yaki ki bagi dei balle bar kalalong shisha ka jingkar ko ka bakraw yangi namar bangi yo ru banya discuss lane banya merging mat bar kum ka executive committee jong jinsen khana ru kila shim yaki jing ai jing mo jongi yakabakin sapej hakini ki snem ki ban wan bakin nang pan bha shu yaka jinsen khana khnang ba ka jinsen khana ka jongi hakani ka balang ble mola ai masya kanang kiu kanang roi kanang san mde tang ka jingbuan jongi khana re kham tam ka jinglong bakin jaman sim joki ngiru ki kime ki pa shisha kala long shisha ka jingkar khu ning kong ka bakraw yangiru bangin yo shibun ki jingki kai kumno bangiru ngila ban penyat ialah ki jong ki kon ban kentu ialah ki jong ki kon bakin poi bakin lech ki jing sen khana tenam ta ka boram ublei shibun